Bagata kari kala kersyanya nga kari Germany kala kersyanya nga bangan pendat bagi jimpuli ki baru ki berangsa hadu bangan dep ki nega doctorate ke janga nalo kata ndai baga syukursyan kumtu ndai ka jingla banyarap imei pamu ki kila yarap inga hadu ka master degree handai ka ngin pili syabha ka bon palak ki jinglut hindi nga ayo yu blay baraka jing kersyaan juga soka nang ti ngala banlet ban pendat kita baka jing pa juga ka akaun juga haka basdang ka di arpo lang kata tang ka di ka jing stang juga jing ay ka jing ki nang ti kersyaan nga hindi on dang ladep dang ladon nang ti ka kam ka jam kilalong pintik na bang layo ka kam ka jonga benang ta kiwi ki jing dan kam nadu ka kwat ka kya nadu ki eki baro ki banga ngadon kam ka tikari kila pendiang lot ya kata tidak cukup perkahan ngolah kini kiri kini kecela lagi berin sabar kila benek kan ni ngong bali habang ni wan pai sika jela la jom pring ni dap tam da kajing dukha mensim ngane kata kan mensim bom hun ngane skam ni ha snong hang ni kan nong kram konstituensi ru bon kilong ni ki paki khon ki ti kila nang kila stan kila biang Handa ya kata ke jinghon ke salong tang la rangi yo shisha ke ke ba bhatam lingba kita ki long sin sha ki banga bat phingin jiet handa nga aingo yu blai hapreng kum kata ke jidu jingkermen ka banga mut benle chati handa nga kindu nga shem bi ba aden banga ke jingpuli ke jonga shti nga ke kam ke jonga shti na mga yu ba shisha hakani ka jilla ka chungi la rang shem ni kinong yalam ki ba chisha ya ka ri pa ka jat bende ni yu mdan dei wei pan dei iba aden bad iba adel bot ibaron deng khat perni bakani ka daw ga penong yang abang nut wat ban ki kam ki jam ki jonga na mga katai ka jing ang nut ka jonga ni kwa palat ban syakri panga ni kong shisha ni kong panga kini ka ji syakri dei na ni rang ba hakani ka pateng ka jungi ka pementa tila ra ngingin long ka ka diang la ngingin na kersyani la ni kwa ka babhatam ni nyo nakasan hajar ban nakasan spa ka numon dawi ka jingdok ka jing ka jing ja jo ka ri ba ki khun samla jong kami ke jela ke jui dengan trip kata bakat ni ke dei ke jing ripat red jonga kemat jompi dekat donut ke besmo kiang wan nak ke sini mendai bangi syuwan berpelong ni kami kum ke tamasya hanya ni wan nak kemat jompi bangi snow ni so kia pelat ikin long syong juga ni ke jela ni so kia pelat ya ki khun sama jong kami keri bangi so kia ikilong kini ikilong pa kiba don kiba yu ijnga ya lagi jung ki khun kiba kwa ka bahatam ba ye kata phin sayo la rangi pili bon kiba arden hakani ga jaka ba hakani ga jilla ga jungi kiban ong ndai tang pa ka po shwa ka election ban tenbi yu pat ba nga ka kun samlang ga juong ngam kwa ai ka tin nga kwa ai ka kam bakan sawa kam jam ni ka tin nama ka kam ni yu la ka don ga jing khut ni yu ba ka khut wala ka ni ka kamadang ka khuni baka khut la ka jabo ni baka jabo nundon bala benduri ya kata baham tangi sei bahal kata ngayu pe iba adan shisha ka linti ndai shu tang ka tin di ong na jet benri ndi ka kam ju ka kam sawa kam jam ilong harun kat bat upat ba hakapot ke jing hakapot ke kanu ka upat ba udan ka khya ka shan ni hang ni ndai manu bayang nampa jungi kap hatu dan tai ba adan ba iba adul ba takani ka jalla ko jungi shinu ki wei pat tedi na kata kadaw tang ini kinti ni bak kindat ngak ban kran ban pasyat singi kinong sosyong jong kani ka nong krams constituency tungin perkhat bangin yada bakani kala adui ka po mde syutang ka jingi kun je iba adan bat ka VPP kani ka de ka jing je kun jong ki long ying long sem ki badan ki kun ki ti ki sil ki banang wan nang ni syakmat kani ka de ka jingi kun jongi bak ki long ying long sem ki hapan yeng bakani ka vote ka banganga ai ka ban ai ya ka lawai ka ba pernai ki kun ki ti bat iki ban sarang wan nang ni syakmat tu ai bangin long ki long yeng ki bastad hadu kata ngin pek manu upa penkiu bat ngin